ka jingkran to men jong u Sunil Diodhar National Security jong ka BGP ya ka jaj penriu khasi hakini ki kinat singi baladam kabla sapriang stat rensan social media Facebook bat Instagram kala pelong lut ya baro bat la pelong ki nong yalam jong ka balang Catholic kabala tip kum ka Catholic Association Nongstone Diocese ba kinmi syakhaman pan pendam jor halor ka te ka jingkran lamur jong te ubriu ki nong yalam jong ka CAND ha ka jingakran bat ki lar pathai kubor menta ka janmin ki long ba ka te ka jingkran ka long ka bamla ban pediang da lele namar hadu menta ka jaj penriu khasi penar kam dan setia ka nu ka jing sngo per wat la ki day ne ki nu ki jaj ken hun ru Henry ki long shitli ha baro ki liang to kabaneng kong ngi ai kublai ya ba kersan naka nong sai hima yang tai kublai ru ya i ba tisar naka mo po ba pila like tua ban uam sekali ka jingkwat ka jung po ka ka bangi kwa ban penpau ya ka jing skukya ka po ka di kani honor ka jing kren bom don jingkit kli jong Sunil Diodhar Hakashnong Penusla Benther East Khasi Hills Hakaba u Lakren Tokmet ya kamal ya kibalang Kristan baro akan ikari Khasi Kizungi nangta kumjuru ba ubrio u la kentoru ya ki bumla ban pediang dapat cek berio jongi hi baro kawai ba uong ba ni cek berio kasi ni perkela jubor perkela niam jubor plastik kristal jubor ya ki para kasi kaba ngitip kiniam kasi endrei na kaliang jongi kiniam kristan ni muslimladon kano kajing penbor dan periklat Kristen. Henry kani kajing keren kajong ka penrung yang sembai jong kajing penyapai kajing penyapra hapreng jongi kijaj penriu kasih. Ni kijaj penriu kasih penar hakani kari kasih kajongi. Ni syongsuk ni syongsain nadu menor. Yimdon kajing yakun yimdon kajing yele yimdon kajing yapai yimdon kajing yapra. Ngimdon kajing yakat at akakerteng jong kanem. Hendrei ngilong kawai, ngilong shitali, ngilong shipara. Hendrei kajing keren jong uni urang ba. Ka penrung ya usembai jong ka jing yapai jing yapra. Pan penrung hamtam yakini ki samla ki bedang san. Yaki kelung ki kena bompatip ya ka beneng ya ka kendau. Lese suki da kajing keren jong kum kini ki beri ki bawan syaba ban penpai ban penpra ya ka jai beri ka jongi lese suki bakini ki kun samla ka jongi bakini ki hep ki bari ka jongi barang san ki he ki san ya ka ni ka jing pensno jong kini ki beri ki banaba bom don jengkit kli ki basuan baki shu me penbeding bat ki yaladi ki petno sejengai henrei ka kayin ka sem ka jongi kan saing jadi nak kata kadau nak liang jongi kum ka Catholic Association jong ka Nongstone Diocese ni penpau ya ka jing bumla ban pediang ya ka jing keren bom jingkip kli bom tan jingkip kli jong ini urang pa bat ni prem juru ya ka jing keren ka jongu namar hakani ka jela ka jongi ngimdan ka bakum kita ka ba uong ba lada don kam ya ke school don kam ya ke surak don kam ya ke light don kam ya ki PhD bat kiwi kilat penroy ha kani ka jela ka jongi uong ba dai ban kla Kristan shua nang ta sa ai ndrei ka bakum kita don ha kani kari khasi ka jongi hari khasi penar ka jongi mentangi la ban ai ka nuksa ka surak nasional Sitauki National Highway kani ka surak ya barok ka Shillong na Shillong siya Nongstone Shatura kani ka surok ya baro ka surok na Shillong siya Joy ka surok ya baro
ka surok national highway na Shillong sha goti kalong yabaro kilat jing peroi ai yabaro mishumla ai particularly tang nagabenta kano ka balang tang nagabenta kino kiniam Hendra kilat penroi jong ka sarkar ki ai yabaro hooi kalong ka basisha shibenta ba ka ni ka jela ka jongi kadang sadin haki babun kiliang Hendra umdan ka bakum kata ka basyu ai baik particularly kerpang nakabenta kano ka kanhun nakabenta kano kaniam Hendra ka development hi ladayo lang baro lada umyo lang baro ti nakaliang jongi ka bakum kani ka jingkren ni penpau ka jingprem ka ba jur nakaliang jongi kum ka Catholic Association Nongstein Diocese West Khasi Hills. Piba hangnya tengi kum naga balang jong Nongstein Diocese baga Catholic Association mo ni pendrem jor ye jingkren jong New Brio ba kren sit niam ba sim ya kata jinglei jong kini kipai jong sosnong jong kami khalia ga jongi tip sai ba mangi yang ning long ke belui long ke besida tau sim kabu ya kan ni man kren ya kata jingi isi para mangi ha kan ni ke jaka ga jongi tip sai ba po mi khalia jongi kidon bon gijai pen rio mo nadu kiniam ru kibon kum kiniam Hindu kiniam Muslim kiniam Kristen ba kiniam trairi ba per ba ni long kawe ha ga jingi e jingi ba iwe pat le ga jing sim kabu jong New Brio pan kalawan raksya ya ke jing penjak buram yang kum ki Kristen bar kani kala penjak buram sisa yang iba kala penmong hadu kata-kata ya ke bangim la ban pediang ban amla sisa ban pediang ya kani namar ba amtam baka penmong ya ke mensim jongi ndai ro kawan ra ro ya ke jing ya pat ya pra apa yang ke jing teli apa ke jai pendeu khasi ke jongi ya ke bangi de ban pendam jor sisa ya kani ke jing le jong New Brio bat mangingi so sarong sibun ba hoi namar ngidon apa kani ka ri India ba ke jongi ka ba ri India ka badan kata ke jing sencar khadar kariti sencar ka ba ai keluit pai ba ya baro bangin ne mani blai bat don bun ki jai ben rio hang ne bat bun ki nyam hang ne pe mi khalia jong ngiru ngidon ki bun ba ngi shong ba iwe amdan gunu ki snio pa ke jingwan ke jong ne pada ban pen snio yang ni tolong ke ba ngim la ban pediang kamtam le ha kan ke jingle ke jong u lembaga ni ke digital media ke jongi kani ga sapriang kani ga video kala sapriang la kawe ke jaka om dai tang ba u la pen snio tang ya ke tu ke jaka ba la long apo pinter ndai ro kala ra ya ko khubor na kawe ke jaka lembaga jing priang ki pai ba lembaga WhatsApp lembaga Facebook ya ke ba kani am dai ban priang ba ke jing clear lam ta kani kan khaplong ka ba kham khrau chu namar kala jing priang ka kham step te kum ta ni IT ya ka ain ka di ban le ke ka ba dai hak ba ka maka di ban le am dai ban plai jam kum yo New Brio namar bakan ai kanuk saru nam taki wei ru ba anam dan manu ban melian ban muslia ya kani ka jinglong jong jingman ke jongi hang ni bat ngi so tho sai ba New Brio bawan hang ni ru kumbala tip mangi dei national secretary jong ke BJP de ke jingkren nyu de ba so tho sai ba kerti sencar di India kamsa ba ni kini ke jingkren nyu ka long nok kum ke jingkren khlung khana ba ma tip ya kani kerti sencar te bat wan ra ban ya ke jing ya snio hapreng ke jongi te kumta ngi naga balang ngi perem jor ya kani ba ngi dawaru ya u ba un ai ya ke jipan ma ba ke jik percai halo kan ni ke benta kule cibun ba ngab ha rede bat ketuka cikren jonguni sunil tior ha bala kren itu kinten pada ngab itu kinten baru khoj baru ngab bang ukren so ko ka jikren ju ke sulong atak be bat ke jing kikai bakal nomor bling on kikai bakal nomor o mat tukas ke jikren ju ba ki Kristen lada ki kena ki buat school ki pas ya ka kotniam lani ya ka Bible bo uok nreki feel ya ka jingkeng batika sans pas baik di kaneng ngam la piang ha ai kum kita ki school ka bangi kum ki balang ba per Pakistan men makalia ha ka bangi pen pas lada ki kena pas tangnya ka ya ka Bible lani kotniam kani kalong ka ai ka bom la piang bar ka jik penrung ka ban hikai bakla ya ki kun rit ki jongi hak ni kejala ti kalong kum ka jing hikai ke ban long ke jing kren ke ban atak hak ke jukpor ban mislead lan hikai bakala ya kilong den ke mandin ke jongi tingi kum ka balang hi him pat don hire kum ya kata ka bang ongi pen pasi kena tang la dapat pas Bible da pasi ke bul ya ki wet pat ki subject ki fail ti kaning isngo bang pen remjur ban isngo ba ong ba
kumi kini ke jengkren kun lung kun nak shisha tang kini boleh sebut naliang juni pai ya kum kini ke persya ban sngo ban ong ni bal ladolong kepala ude ban weng no shisha ya kum kita ke jengkren kenang ban khoj no ke jeng mo jepat jong ki kun nyu trap news kum jo kena ke jala ke juni boleh